ka World Cup kampat kut hanrei bun ki gila debjia hagane ka World Cup arjar arphunru kamdei tang ka lempung ka bansa khana tang ye kita kinong chop negiri ki bakrau kadai ka World Cup ka bala pen kelah ye ka history na kawai ka rukom sya kawai pat ka rukom manla ka sausnam ka World Cup ka wanra ye ki klur thamai ki don ki history ki ba thamai bat ki jingkan mau ki basa ha ki donut jong ki padba hanrei mentau snem arjar arphunru kala jia ka ka bempat jujia menoru kamsyam la thau tang ye ki katto kane ki bansa kan mau kala penpra ya bun teli ki record ki balane bun peu snem nadu ka World Cup ka bahe tam ha ka history ka jingwan jong ki padba ban pej ha stadium ka jingyo thepkul ka ba bun tam bat bun ba ki jingye thu khana ki ba pelong ya ki padba ban kletchu ya kane ka World Cup ha kane ka video ngin pej ya ki speu teli ki record ki bala sya penpra ha ka World Cup arjar arpenriu nengkong ngin poi sya ka ba chipeu ka World Cup ka ba he tam ha ka history lajan dap shispa snem nadu bala sedang ya ka World Cup house snem sijar kendai spa lai peu ha kini ki snem baro ka World Cup ka lanang roi man ka por harai amdon setia ka nu ka jingya pher ka ba krau kum haunu snem arjar arpenriu ha ka sin ka ba nengkong ha ka history hadu sawu prateli kiri kilayo bandrung syaka World Cup ha ki World Cup ki bala dep tang lai pho arteli kiri kilayo ban yashim benta kata kamut kalanang penbun lanenang plus sakhan riu teli kiri am tang kata ka jingbun ki jingyele kairu kala kiu nakan riu pho sau teli syaka shispa sau kata kalong sau pho teli ki jingyele kai kila tam ya ka World Cup ka bala dep hagasnem arjar arpo arbat kiwai bat am tangkata la pelong ya kene ka World Cup haki khan riu teli ki nong ba bat haki lai teli kiri kata ka United States Canada bat Mexico ka nambar khandai ka jingdon ki nong wan pekai ka babun tam ha ka history ka wei ne ki record babun ki paiba ki ngej bakan amla shu ban pra kadai ka jingbun jong ki nong wan pekai ha stadium ha ka World Cup sijar khandai spa khandai pusau ha ka por bakalong ha USA kane ka record ha ka snem sijar khandai spa khandai pusau kala ne hadu lai pho arsnem bun ki pajba ki ngej bakane ka record kan yai ne bat anam don shu ki ban pen praya ka hanrei mentau snem arjar arpenru ka perthai kala sakhi ya ka ka ba kham krau tang he ki banta bas dang jong ka lempung palat lai point riu million ngut kinong pekai ki bala leit rung sapo jong ka stadium kane kala depan pra ya ka record jong ka snem sijar khandai spa khandai phusau bat khat ba ka World Cup kanang yai ka jingwan pej kala kiu na ka we ka por sha ka we ka banta ka ba pra ka World Cup ba bun tam ki kul ha ka history ka we na ki banta ki ba pen kemen tam ya kinong pekai ka dei ki kul namar klem ki kul amdan kata ka jingkemen amdan kata ka jingrisa bat amdan kata ka celebration bat anamdan hiru kita ki khelimat ki bansa kan mau ha ka history ha ka FIFA World Cup arjar arpoar ha ka por bakalong ha Qatar la thau ye ka record da shis pa nyo pho arteli ki kul ka balong ka jingyo thep kul ka babun tam ha ka history jong ka World Cup hanrei ha ka World Cup arjar arpunru ka history kala wat shwa ban poi sya ka final ka jingbun kul kala tam ya ka record arjar arpoar kata kamut ka World Cup arjar arpunru kala long ka World Cup ka babun kul tam ha ka history ka jingkeli kami balai kane ka jing thep kul ka bun hadu kane ka jubab kalong namar ba menta la don sopo prateli ki kenhun batsis pa sauteli ki chingyele kai ka benta ka bahnyo ka fan festival ka bahe tam ha ka history lada pi perkhat ba ka World Cup ka dentang ha po stadium pi bakla namar syabat jong ka stadium ru ka jing rakhe kalong ka ba kraw hadu kata ha keleng kinong ba kidon kita ke FIFA Fan Festival hang niru dagi hajar dagi lak kibru
ki wan ban pe ya ke jing ye le kai ha ki screen ki ba he namar ki yo ban shat ki yo ban rwai ki phong dak ta ki jersey jong kita ki ri ke ba ki support ki ra ye ki lama bat ke jing rakhe ha ki ni ki jaka kalong kum ba pe ha po stadium hi kat kum ke jing ye thu jong ka FIFA la palat san point san million ngut ki pajba ki ba lek pe ya ka World Cup ha ki ni ki fan festival kane ka dei ka record ka ba thamai ka ba pen I ba ka World Cup kam kut tang ha po jong ka stadium ka number riu ka sin baneng kong balai teli kiri kin penlong ya ka World Cup ha ki snem ki bala lek ka World Cup ka julong ha ka wei kari lane RA kiri hanrei house nem arjar arpen riu la thau sa ka wei pat ka history ka FIFA World Cup kala long halai teli kiri kane ka dei ka sin ka baneng kong ha ka history jong ka FIFA World Cup bat tanggata ka Mexico kala thau ya ka wei pat ka record kata kalong kari ka baneng kong ha ka history ban pelong ya ka World Cup hadu lai sin kata ha ka snem sijar khandai spa nyopho sijar khandai spa prabhan riu bat arjar arban riu ampat dan kanu kari ka bala ban le ya kane ka pen I ba ka Mexico ka dei ka wei ne kiri ki badan kata ka ching ka bakar pang ya ka World Cup ka nambar ka basan bun kiri ki layo ban mat ya ka World Cup hagi por ki ba mensua bun kiri ki yai up daki snem ban yo ban rung sya ka World Cup kadau kalong namar tang lai po arteli ki kenhun ki bala ban yeshim benta ha kene kumta kiri ki barit ki shem shitom ban yele persya ye ki kenhun ki ba khlain kum ka Brazil, Germany, Argentina, France, lane Spain, hanrei house nem arjar arpenriu, ka jingyo benta kala ki pajba jong kini kiri, ki leo I ya ka lama jongki, ha ka World Cup, ki larwai ya ka national anthem jongki, ki leo I ya ki briu jongki, bagi yale kai ha ki rensan bahe tam ha ka perthei, walada kimyo banra ya ka trophy, ka jingpoi ya ka World Cup, kala long ka benta, kabaki kilayo bantau ya ka history kane ka pen I baka football menta kamdei shu tang ka chingile kai jong kiri ki ba krau ka football kalalong ka chingile kai habaro ka perthai ka nambar ka basau ka World Cup ka ba he yo tam hapo social media hagi snem ki ba mensua ki pajba ki page World Cup tang hapo TV harai menta ka perthai kala man ka gol, man ka save, man ka celebration, tang hapo kendiat sekan, kala sapriang sa YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, bat kiway, katkum ka FIFA, ka World Cup arjar arbenru, kala poy syaki bilian ngut kinong page, lengba kita ki digital platform, ki video highlight, ki jingkran ya ka FIFA World Cup, ka jing ya ai jingmut, kila poy syaki pajba, haman la kari, ka World Cup kam syam lalong tang hapo stadium kala rung hapo ki phone jang man wei po wei ubriu uba I ya ka football bat kene kalong ka World Cup ka bala pen I baha ka juk digital ka football kala ban pen yeso ya ka perthai tang hapo khendiat sekhan ka number lai ki story ki ba pen kendit ya ka perthai ladadon ka wei ka benta ba pelong ya ka World Cup ban kerpang kadai ka jingye thu khana jong ki kenhun rit ki ba ye khon persya ye ki kenhun ki ba crowbar ha ka football amjudan bala ban tip lepa mano ban job bat ka World Cup arjar arhunriu kala pen isai sya ka perthai ya kane ka benta ki kenhun ki ba bun ki pajba kim khmi lanti ki lala ban pen khlem ye ki kenhun ki ba kraw ki la pen I bahaga football ka donut ka jing trai sitam bat ka jingye teli bunsin ka kham khlain ban ya ka kerteng kawe na ki jingye thu khana bala pen kendit ya ka perthai kalong ka jingye linti jong ka Cape Verde kari ka bawan baar na ka jingrit ka baye shimbenta ha ka ne ka World Cup arjar arphonriu kalala ban poi shadu ka round 32 ka bala pelong ya ka history ka ba krautam ha ka football kayura kwe ka bajulong kaladu ka World Cup haki por ke bala lek ka hab ban lek pai thli ki pai ba na keleng ka perthai ki la ai jingero ya ka chingele kai pha jong ka ne ka kenhun ka ne ka long ka sakhi ha ka World Cup amjudan ka kenhun ka barit
Nada pidon kejinget kejing trai sitom bat kemensim ye kun pila bantau ye ke history badai kini ki story ki ba pelong ye ke World Cup ban long ke ba internet bat ban amla ban klet namar ha ke football kam judai bet ke kenhun ke ba klain ke balak bet ban job hanrai ke kenhun ke ba yele nadu kemensim kataru kadon jingkerman nyin poi ke number ar ki record jong ki klur ki bala tau history haman ka World Cup tang ka kenhun ka batau history ki rang yele kairu ki tau ya kita ki story jongki ki bansa junam ka World Cup arjar arhunru kala saki ya bun ki jingele kai ki ba kerpang ki rang yele kai ki bala yele kai nadu kemensim ki goalkeeper ki bala save ya ki save ki ba pela ki striker ki bala tap ya ki goal ki ba kongsan bat ki kapten ki ba yalam ya ke kenhun da ka mensim kawai ke record ke bala penkendit ya ke pertai kalong Harry Kane bat Jude Bellingham kila long kirang ile kai banengkong ha kaju kari di ban tep hadu marn riu teli ki kul ha kaju ka World Cup kane kadai ka history ka bempat judan menoru hanrai ka jing shisha kalong ki record shimet kila banwan bat kila banlek hanrai ka jing ye kun ka jing IT bat ka mensim jong kirang ile kai kansa hagi jingkan mau jong kiriu ich football kabawan number 1 ka World Cup ka bala penkela ya ka history jong ka football perkhat perlok habagi pajba kin keren sepang ka FIFA World Cup arjar arpenriu hagi snam ki banwan hatu kin ken mau tang ye ki ken hun ki bara ya kane ka World Cup ngatrai pinong kin ken mau ru ya ka World Cup ka bala penpra bun ki record ka World Cup ka ba tam ka World Cup ka bubun tam ki player ka World Cup ka bubun tam ki jingele kai ka World Cup ka bubun tam ki nong wan pej kai ka World Cup ka bubun tam ki gol ka World Cup ka bubun tam ki nong pej ha ki social media ka World Cup ka bala pelong ya bun teli kiri ban mat ya ka jingele kai ka ba tam ha ka perthai kane kam dei tang ka jingkela ha ka jingele kai ka dei ka jingkela ha ka history jong ka World Cup hi barok ka wei nadu nang ne shikmat ladadon keno ka World Cup ka banwan ka jingya nujar kan senang baik na ka World Cup arjar arpenru namar kene ka tournament ka labu ya ka standard ka bat themai parlok ha ka football ki record kila ban sya penpera ki champion kila menkela ki kluru kila ban syong thai harai ka history kan yaisa ka FIFA World Cup arjar arpenru kala pen iyengi baka football kam dei tang ka jingele kai lengba jongka ngiyo I bun ki aka ya ka jingkemen ki jing sngosi bat ka dei ka jing thu khana ka ba pen yeso ya ka perthai barok ka wei khublai shibun ngel si kendupat ha ka wei ka video